North East Slow Food and Agro Biodiversity Society NSFAS hakashitrik unai wiang ajar fuwei harangkan kacing trailang but kiwei kinhun lem gadar basnong nong trau klano sniang the gravity rope benukong syakani kasnong yakani rope la pelat ban program pajba but IT jika borsnong nong trau daw ba Titos W Khan MD6 ora ubadairu Chief Executive Member Khasils Autonomous District Council ubala syakhat sobha benlong kongsan hakacing kani rope kadai ke baklam perangkam penya yakar kanunu macam mesin Henry daga bortan gravity chokomariang Bapak Yosrani Executive Director NSFAS ulaang bay kani kabut ban snai kani grobe layo nang muna na Himachal Pradesh bakani hi kandai kicing rap ikipaj ba kiba daga rep bakan pensuk iki ban sai iki marep na kichaka bolong riat habakran na kicing rang ba titos ulaang bakum kani grobe sedang snano syakyarli snong nakaskim MDC daga bapan pa bakicing dan grobe hapat ban danru iki kudam bu marep ulakarpa iki trai chaka bikin acing bet ban snai iki kudam yakni celang la penyai dorong ba asnong ba Carmelus Rani bar kiwe gi blakran ni celang gilong ka kong suklen doleng baru ba lambor ding do ki badai ki trai chaka ha ka chingi dan lang ginong snong ban sa khilang yakni ching plipaj ba yak ruwe irap da ka ching snong ya ko office nas pas kabla wanra ya kane parubwe kalong shibanta kaba ban kum kana tingkan showru na kabanta jongi kinong snong jong kasnong nong tra namar la dangi ai nong da kamet ubriu katingnot kanong kumbacis pa arpau teng la dangi ai le ku usnyang uhapan kit la kumno sawmut kibriu bat sans pa iwei briu takata kamut nila do nong lepa hakata kabanta handai lang ba ka jengwan jonga ni karobe kanwan ra ya ka jeng mentoy na kabanta jongi kinong snong ngila ikren to ngila syong ke meeting ke bahe bahang akan mau hau syawron ketuka COVID-19 ajak khandai kiong bahak nurkom le sing ngila banwan lam ya kata ka idea ban la ban kit igini ki jingdon kam le se wat iki breuro kum ka snong ngi ong ba ki propose ban le gani cable car mo ke bala ba ki breu kini syong habangi keren hang tang ya fleu jumut hang ta ki ong ba le se ya mata spor ke cable car namar ke maintenance ka khamhe bat kum tar ter ngi ngila ban perkhadaden ngi pan ngi ong ba kumnu le se long ba banwan ra da kata grupwe kabom don kam light ke basi penon kam da kabor jong physics semut da gravity da mo da kabor jong science ha nila ya fleu jumut hapon asfas bat ngi so komen hadu kata long badon ki perlo jongi ngi ya phai nang ni stage po kulu area po Himachal Pradesh te ngi ong kheli sa on stage te yo le wat ki bro ki banai kan ni namaste ki ya ra ki apple nawar malo mangisine mo nang thina them shalom ste kila chapo kulu area ste dah ba kila le nang te kila kendo ya kita ki bro ki basnahi ngaso man ai khoblen ko banta jungki ki sa hang ni po snong ko bakat san singi ha hapo jeng lam jong tau bhuleram badwe perlo jong ki sa hang ni ki tre ki prasnong ki dan san rungui prasnong vitrelang ban manta kini ru ki layanang ka idea jungi kalong ba habang man ra ikini ki innovation ni kamde bandar lutsan do kata pinapet mentang ni pidon kaman tanggi bayar bagi tu kitiar kamda don kamban lut do kata bar kabaar kalong ba kongsan ba kibreu hi kinang ban penyahi nama kata kadaw long kitu gibreu ki ba kinong rep ki baneng na po Himachal Pradesh bagi wan sende kilaya syong po asnong kini prasnong kilaya pet bad kadon gijing kamilenti long ba kini prasnong kinlet sna pa sigu kisnong ni namarang bon ba tane nakaliang jo kisnong namar kajing job jong kani hiru omde long bangi kena swasnya ipisa 100% mo kadai 100% kawan kisnong kamu iyo 100% na kisnong kawan nakasnong ki ailut bat med bat phat kamu long ba ki ami pait ba larang baklang hadu sausan sin na nalo ba kimi pait ba kum tu ki le kum no da ki nakasnong i badika VDC Village Development Committee hapo kajing yalam jongi ba Angel Bad Doling ki le kum no nakiru ki don ka fon ngabarit na po snong ki pen ki ai pisan to ken ki se bai belai ti snong kamu nangin apa office ngim se bai nong ki nong snong ken kamu ka fon ni na snong ka ai but i kemilenti long ba hadin habol se kane ka kane ka idea ro kanwan lang kane ka scheme spasngi kata kadai ka idea jungi khnang bleyu namar pia yo project ba san rulak khamtam snong barit kum ni mo rek snong ki behe le ti ni tang diat lalong kalong suk ken pila ban kumnuksa pila ban wanra kane grup wena po bri po snong ro lese shek tu snong ki bakwa ban le nama kani kam da rem do kata nama kata kadaw ka snong hiru menta kala le kumno namar kumaki ong mene ka baikit ka desis par pho tingka bat kani ko VDC kan panjat
kata kede gijing keren ke sekolah nak kalian jungi ngilai hasan berkingi ong ba kumno maki kilaban penyai gini kenang beli yu bekan don jingmi bar kabar kan ai kami gini kena samlah posno keladon ke jingi keduk nak kalian jong Nesfas apa ke office ke jonga agak papan pau ia ke jing snow ke jong pi ba ladon kam ban ailat ban itu no da ka an ia ke jing sim banta jong ki kentai hakidor bosno kade ke jing peliu jing mut ka ba snow tanat ka ba don jing mut ru bat nakaliang ke jonga ngalaong banang ya syafrang ya kani let's say kapuar kan sabatay ya kabanging impala ban ong lepa benta kalau kajing sedang ka ba ngam syam la pendu jing kermen lenga ong ya syafrang namar ba kajing sim bentahi jong kilong kemi haki snong kitau ka wara sibun ke jing kala tenre ngim dai pat ban kelet ban penek basa apat ikariti ke dustur kabangi kum kajai penrio midon ya kajingnya dai bat kani kesengi ke ba lakot kerpang yang ngai ke bani don rekat bat pi ban sakhi kajing play kani ka rockwe marsem ya kendu bat iba pius sabi yathu yang ngai sepanggane kala ketik kajing mut je perkat ka jonga mar pangamla ban mudur ba ka rockwe kababarbor ngi jusyania abay tang haki bor sorkar lani haki department kum ka border area department mangiso bagata ka jingsna rowe ngidon kami ka pisa ka babun project ka bahe tan rehay ba apios yathu ingay ka dor ka jongkang am solangit bangada kwa hi bangandawan bandaw sakhi daladi ba kadai ne em kajing shisha te habangawan hangi ngalam bagadai kajing shisha but ngadakwa ya kajing trilang jong iba pios na Nesfas but kini kibriyo ki jong pi ba nginom sakot tang hangani kawai karawe henry gitu kisnong ki badan marjan lani ki baham hangani kathan ka jongi ngindai ban sinalang kum kini gilo we hakan dikatakan ran kami ke jing trilang ke jongpi le se sendan ngin dangno nangni na kathan ke jongi kum na dole kum na dingsong bat na kiwi kisnong kiba don na khamtam hakathan khat asnong namar nga suthu bakalong ke jingarap ke jingkerhu kisnong kibam pat lai surok habe dei ba surok ka polisi jong ka sarkar India ka kwa baki sinong baro kibadan hagani ri ke jungi gin poisro tenrei kidon ki kriteria lengba kata ka scheme PMGSY ka ba ka penpoi surok menta la jan man kisnong PE babun kisnong menta la sedang ya ka ban penpoi surok ban siang rong ban trei bah kadai lengba kani ke scheme PMGSY tengah kermen baki ni gisnong ki bampat lai surok bahaka wigasi ki sepoi namal kidon ki kriteria ko bangaong ba ki bahap hapo kani ke scheme ka target hi jong sarkar India kade babaro kin poi surok tenlei shwa jong kata ba kin poi surok kini pat kide kilat kilanti ban aram e pi ki pat ba nong sosnong tenlei ka we ka banga jukren habang alech krasnong sibun ki snong ong banga pet ye ki snong ki bampat don surok kadon kata ka advantage lagi ka disadvantage ke bangi ong kadon ka jing mentoy kadon ka jing du jing mentoy habam don surok kajing du jing mentoy kalong habam don surok kalong isngo jenjar kaket ka ba di jenjar ha ka pang ka sitom ngisong du nong bamla ban kasyem ka por ka jongi ban lech ban wan ma bangi hab ban ya kijat ban kiu yu thiep tenrei hakawi ka liang pat ngaju kren
iki pai ba da ka jing sngo I khia ba ba pim pat pai surok pat ngai I baki don sibun ki jing mentoi pat ngai I ba phia smart sting ha karep karyang phela ban trei ban kata da khenya ka jing ko jing khia ru Pikamya kuat ya kia abang pat poi surok. Mene nujur bat kibri ke poi surok. Piklan pisat kamet kapat jingpang ke balai pujat ke mendadan. Kabakam sotenat yang kalong ba ngai oso nalur ke BEC fidan ru ke BDC. Ke Village Development Council. Bangaku aru banya tu ipi ini ba nakaliang ke jonga. Hakan ni kesin dorbar ke Banwan. Ngan sawarna ayah kui ke bil. Kaan babaro kisnong ki di Bandon ya ki Village Development Council teka bamut kani ka Village Development Council ka jongpi kan salong ano ban sa itu ya kada kaan bakan long ka bor trikam ka Badon bor ban peniat ya ka development works lani ya ki jing trikam na kabenta ka roy ka para po snong po tao don ki bapen sngo ba let's say dala don gani ka BDC ka bor jo ki rang ba snong kan do no ngonga kamlong ta kani ka BDC ka hap hi hapo ka jing pet jong u rang ba snong ka bomut hapo ka jing pet jong ka dor ba snong ni tre rangka kumbalong ka BC BDC ru ka haban tre hapo ka jing panya ka snong ten rei kani ka BDC ka banging tre le pat da ka bil kalong bakan kham don bor susu ban itu susu da ka dor ba snong tengah snong don bok ba kani ka snong ka jong pi chwaban pa sa kani ka bil fila da deb don pilong ki blai I jangai lupa ya ka I ka bangang I hadian so ban ai buram me kani banganget baki wi ki snong ru kin bud ya kani ka kontrak kam te sakawai ka bangai I hang ni habang awan daladi bat kala dai ru ka jing I ka jonga nadu ka por bangadang long ko mo Emily bahang ni halum kadi Bandon ka wai ka kudam ngani ka mo ka caka ka bangila ban stok ban bu ikitiar kita ramar habal adon ka rowi kadon kam ka yeng ka bapin bu ikitiar kita nama lesi kini ka rowi ka nomla ban kitlut sisen kit sisngi ikitiar kita cuba mentap la wara bat simen bat khaw bat tiar bat tar hang ni utu penkit if you numla ba pri bro sisngi ban penpoi te habbu hang ni itu kamar ke jongpi te ta kadau ka don kam ke caka dengan ai kren bi ba lam mentan badai I trai caka ngong dang ai caka ne em ba ngin sina sakanika gudam hang ni yang ke jongi yong em man ai bet tong ni thap ti ni kaliang ke jing spoon ke jongi bai ong ba nakaliang jing I penpawan ai te habila ai me I ke caka ngan se penbe badi badang kaliang ke jonga ngan sa sanction ya ke scheme nakabenta kani ka yeng ka ba himbu igini kitia nang bakan long susu ka jing mentoy nakabenta ka jing tu babahan jongpi ya kani ka rowe